ya ki briu ki badon sis pak ngut pi ai ka san liter ya ki briu ki badon san pungut pi ai kaju ka san liter te dei het menta utu badon san pungut te kumut la pahu em ban yo bandi pahu e to ka kan pak itu ki sis pak ngut ka ai ka banjie ki hap ban ya keni ne em ya to ka san liter don ne em unong ya lam napok ka jat bedriu khasi jongi ubanut ban kren lene ubanut ban wanra menta sasisen ya kamat lane ya kejing ya kren habaya dei bat ka reservation policy le se ka ala dir kapor kin saong gibriu balai ni hap ban ya kren ya kani ka reservation policy ni mar kani ka dir palat kapor lada pi ong badir kapor ya kayeng ka batei shipho mala lada ompat ibyang lane dang idon jingduna ngidang la ban penpat penpra bat ngila ban pensnal ban penwandur thamai lane pen itnat biang dakumwei pat karukom kat ayu saya ka an lane saya kataka polisi ban su penkela lane ban su amen thamai lane ban su pen thamai lane ban pen scam thamai lada ka will power ka don hakinong elam jong ka jat riu jongi kam don jing ru em henry namarba kinong elam napok ka jat bedriu nyau trap jongi kidei ki briu ki ba om kwa ban kiu lane om kwa ban kentiu ya ki paradok ki parasnam ya ki parakasi kim ju kwa ban kren ya ka jing sisa bat kiale bat tap ik miau ya kane ka jing sisa ka belong ka jing mentoy nak menta ki khun ki hajar jong ka briu nyau trap ki khun ki hajar jong ka briu nyau trap napok rilum khasi ki yaksat ban yo kam hapok central government ki yaksat ban yo haki bang ia kesat ban yo aki company baper kat ba nang tei na po Garo Hills kim don kam ban le po central government kim don kam ban le kino ki kenja company kim don kam ban le kino ki bank namar balai tang ya ka baha ka bakiyo na ka state government kim la ban pendon kam te balai kin hab ban le pen sistem ila dia syadu syata bat kani amdai banga kren ban penia per jat ban riu kani kamdai banga kren banga kenthok yaki hanrei kane kadai banga kren banga pen i ya ka jing start jong ki jat benriu napok rilum garo bat ka jing telot ka jing duna ka jing sarong jongi nang ne napok rilum khasi bat ka jing telot jong ki nong yalam nang ne napok rilum khasi kim don ye ka jing kit kli kim don ye ka jing yo i jengai kim don ye ka jing kit kli nak benta kalawei jong ka ri bat ka jat benriu kat ban nang tei na po rilum Garo Hills ngasnyau ban thap keti bat ngasnyau ban ai khublai sikadei nengkong ya ki pajba ki budget ya ki nong mi khmat chongki bat kumjuru ya ki nong mi khmat ki balong ki nong yalam namar ki yo ki deisha ki nong yalam ki ba don ya ki jingkit kli ki nong yalam ki ba start ki ba syampang bat ki nong yalam ki ba ya ka jing ya teli bat balai ngong ki nong yalam ki ba ya ka jing ya teli ladangi pai nadu usnam khat khandai spa nyau puar nadu baka jelam me klaya kayo yala ka jong ka jela nyimpat yoi haka history jong ka jela ba ukhasi unyo banlong pura chief minister haka tem sansnam lane unyo ban simti ya ka suki chief minister nadu ka basdang hadu ka bakut ka tem jong u hanring yoi uban ne islam du udai laisnam sausnam ka jingkeli menta kalong balai hato kim don ya kasap banlong nong yalam hato kidei ki nong yalam ki babet hato kidei ki nong yalam ki bom don ya ka jing nang jing sta handai la dangi pai ka jing bun ki nong yalam napo rilum khasi ka jing bun ki rangba ki bastat ki basyampang napo rilum khasi handai ka jing menta kalong ba kajat bedriu jongi kam don ye kejing ya teli kam don ye kejing ya teli nadu kirit kiria haduk ki he kihan nyim ya teli para kasi ni isi ni shrut ni bisni nyim ailat ban kiu wei lata wei kasi ukiu kamut siphongut kila du thia du dam no ban thaulat ban pen pra dan ban penjot ya kalawei jong u khnang bahajakam un kiu on hab ban her chapo nga dei ban kiu dei uto ban kiu kata ka mensim hak jongi khasi dei kane kalawei jong kari bat kejat mriu kadon hab dan jingdu jingkerman ka basyar kai hadu kata-kata dan leng ba ka video ngalak pen ikat tu ba ki briu ki banapo rilum garo
kidai ki breu ki nong song snong ki bastat ki basyampang ki yok ban jitru ya ki nong yalam ki nong ikmat jong ki badon ya ke jingkit kli ki ba it ya ke jing yatli hanrei mangi pat nang ne lek se ke jing bakla ka banding kong ke dei nangi pat ba pat balai ngong ba ke jing bakla ke dei nangi pat ba menta ngidon ki nong yalam ki bastat ki basyampang ngidon ki nong yalam ki basyampang bat ki banut ban kren ke jing sisa ki badon ru ke jingkit kli nam takari berkejat penriu hanrei kom kita ki nong yalam kin sak marwei pingat ne ame kata ka bangaong ki nong yalam ki banut ban kren bat ki bastat ki basyampang banut ban ru ban kren ke jing sisa kin sak marwei kim jula ban kiu bat kim jula ban yak sakhamat namar balai don ba kersan yaki bat om don ba ailat yaki nuksa menta latangi pek kemu ba arden ulong unong yalam ubah satar unong yalam ubah slur unong yalam ubah syampang jong kajat beriu kamu bak pol leng do unong yalam ubah yu ijengai unong yalam ubah stat bat ubah nutru ban kran ke jing sisa hanrei syaikin poi namar ba ngi bam bat ngim ailat ban kiu para kasi naduk gi paj baru ki sya yalam bakla pat ngakwa ban ong ne ba ngitlot ka ribet kajat beriu nyau trap jongi kalong nomor ba naduk ki nong yalam naduk ki barit ki baria naduk ki pajba nong song snong ngim don ya ke jing teli isi ya ke jing teli bat ngi isi iru para kasi kembau ong ka ketin utlen ubam para kasi kemut kadai bat ka je sisa hangi menta ladangi pej ladangi pai ladangi ngiwi bisar benia ngilap bat ngi saki sisa dalaki jong ki kmat ya ke jing sisa ladangi it sisa ke jing teli ladangi ailat ban kiu para kasi ngatharai ki kasi ki kham tebet bunsha ban ya ki weipat ki kasi ki kham bunpat ki kasi ki kham stap hanrei ki kasi kin kelalong ru ding teli ha ke ju kapua balai kin kelalong ding teli namar balai kim burom ya ke jing ya teli pat kim nyokor para kasi dei na kane kadau but nang tay na po rilum garo namar ba ki nong yalam nang tay na po rilum garo ki de ki bru ki bastat ki basyampang but ki ba don ya ka jing ya teli but kim ju ailat ba ukasi unlong nong yalam dalai leiru lada phim ngai bishar ya kata maslong chief minister ukasi khiwin kajela khiwin ka ribet ka jat benriu nyau trap chongi manu pen khiwin maki ki pen khiwin ya ukasi banyak kerwit para kasi marbalai namarba la yo long nong yalam do ukasi bat pin sayu iru baki deihi ki kasi ki ban syat kala para kasi bat pin sayu i ba udai ukasi un barsa kelalong ding teli la dia hanrei kenmau ko ki paradok ki para senam ka jingket kli ka dei hanga api bat ngidei ban ai uding sempat ubat tenge ya kini kinong syat kala ngidei ban sempat tenge ya kini kinong bam para kasi ngidei ban sempat tenge ya kini kinong yalam kiba isi ya kejing ya teli kiba hikai ngo ban meyapat ya pra kumno ban nom ailat para kasi haba nadu kinong yalam kila hikai yangi bangin isi ya kejing ya teli in salong ka raibi nang ne sekhamat hanrei dalai leiru em kani ka video jonga ngakwa ban kan poi haman iwei pe iwei idkhot jong ka ribet kejat benreu nang ba ka jingkit kli kam deisu tang haki nong yalam ka jingkit kli kam deisu tang haki leaders hanrei ka jingkit kli ka dei bandon naladie shimet pi syat kelaya ka jat beriu da ka ba phim ailat ban kiu para kasi dan da ka ba phim kersan ban penyateli para kasi ya kom kita ngim dei ban ailat dalai leiru em bakin yalam yangi namarba yala dia tilong ki ding teli ki ban syatan ki ba syak sam khmut kin ban syak yalam kat sya yalam daki weipat komno kin la ban yalam yangi ki pai ba te dei na kani kadau ngakwa ban pasat jingmut bat pi leng ba kani ka video ko ki khon ki hajar jong ka bri nyau trap token dit benriu bat tongin phong ya kata ka jingkin kli tongin siu spa yala dia kom kita ki nong song snong ki bastat bat ki badon jingkit kli nak benta kani ka imlang kesalang bat ban ken tiuru nak benta kalawai jong kari bat kejat beriu nyau trap jongi